Sakut kawega mediap hajrong jong kabelting henrai klemyolat panleit tanno yaka wala hapdang gajeng yate pan sangit ma kari Lebanon kala jaus nambiang sasisin nyamut gimen simbru gilayap haga jeng her thma jong ke Israel daki jet thma pat kisnong githau kilapra lengkhot lengkai haga than sathi jong kari Lebanon. Ki beriu haka than sathi jongkari Lebanon kidang songsa hapdang gajing shepting gabakrau haga bor perkhat kabaki ongka psychological terror namar gajing herthma jongka Israel nasun pad hukumru ban phet kranno na kisnong githau kiba kisong kisa ki kon hun sipai ke Israel kila penlong saka wepat karkom thombor nasun ha Lebanon haga sinsenjan kabala penyap kumba nyungut ki beriu pat ki wepat ki bala mensau ki jingher thma jongka Israel nasun haga than bak bok kabadon haga phang satei jongka nongba tayar kila penyap kumba sangut ki beriu pat la pen mensau arngut kat kum kajing betha haga National News Agency NNA kabadai galat pathai kubor jongka sorkar Lebanon ki kan hun yarap rescue teams kila lek tamno ya sau teligi mediap pat kila penkin ya giba mensau sa hospital jong kanong ba tayar kat ba ka ba kham chang sot kalong ba ka met jong ka wei ka kan thei ka bala sakun hapo kiren chan jong ka ying ka bala pra ha ka ba ki nong wan ai jing arab kim patla pan lek weng ya ka tiga mediap namar ka jing thompor da ka Israel kidang ya kadang jur ha ki tei than kajing yer thma ka ba shirkei ha ka step prangap dagi jet thma ka Israel ya ka wei ka ying ha ka shnong al rafid ha ka than Rashaya al wadi kala penyap ya uwei ubreu pat pen mensau ya uwei pat kat kum kajing yatu jong ka NNA sa ka wei pat kajing thompor nasun kala ja ha ka shnong al shahabia kabala peniabat penmensau ya kiba bungut ibreu nangta kawai ga turun thma jong ka Israel kala peniab ya uwe ibreu haga shnong al hosh haga than jong ka nong ba tayar laong ka NNA kala ya turu baga jenghir thma jong ka Israel haga tegamit kabala thmu ya kawai ga jaka kabadon hajan jong ka Hiram hospital kabala penlong ya ka jingjulor ka bakrau ya ka tega jaka sumar ha aba siye pat kumba sa pungut kinong pang kidon hapo jong ka tega jaka jing sumar kentu biaki nyungut kibadon ha ka kamra sumar ka bakarpang ka intensive care ha ka por baga jing maham pan penmi kerki ya kibadon ha ka tega than kilami layatu Salman IDB ubadai urang ba nong peniat lanai chief executive jongka Hiram hospital hakalan pathai kubor jongka AFP daga baong ngila penkandria ya kinong pang syaka jaka kaba khamsingan ulong pat ula penrap ru ba om don ueru ubalangan haga jingma UIDB ulaya tu baga jing bisar penia ya ka jing julor kadang ya sakmat watla ka kamra thia ka ba kerpang lanai ka emergency department kalakhang khandiat por ulaong baga dei ka sin ka balai baga jing thei kalajia ajan jong ka tei ka jaka ai jing sumar nadu baga thma kalasdang ha ka arteri jong upnai match ka ministry jong ka kot ka khia Ministry of Public Health jong ka Lebanon hadin kalayatu ba kumba arpusan ngut kinong tray medical nursing pat kinong tray administrative staff hakatay ka hospital kila mensau UIDB ulayatu ba kumba lay pengut kinong tray kilayo ya ka jing mensau ka ba malum mala pat kanay kalatay ka sin ka baar hapo jong ki arpanay
kanega hospital kalasya penting pensemi haka jing herthma chong ke Israel haka nega tany pat kanega pen I pa ke Israel kala pen ken ya ka international humanitarian law pat ka ministry kala airu ka jing yaro ya kinong trei chong ka kod ka kya kibadon ha kini gibenta kiba matam kibala len lade pan ino yagi kamram kanang ban peteng yaga thong ban yarab yagi brew pat ban ai ka jing sumar ban ai ti naga benta kinong pang kibadon kam yaki